Hakamit Sauterik Jemang Hakapor Kumba Khatway Shiteng AA la Suba ki Drismon ki la Wiang Ding ya ka Umsning Town Bar Secondary School. Nakini ka kam Drismon la Julor ka ka Kamra School. Nakajing klo jing ki pai ba ban tem mi kani ka ding la la ban pelat nakajing ing khong khat ya ka school barok ka wei. Uba Angel Star Khong Hat Chairman School Managing Committee bat urang ba shnong ka Umsning proper A kiloong beki Suba Jur ya kani ka jing pelu jo kani ka school la Wiang Ding knang de kiriu Drismon. Mardor ka school kala FIR shi ki pulit halor kani ka jingja. Kilo ongru ki dusman kila penon kam de ki jan siang miet be ki plastik ban wiang ding ya kani ka school. Henry da ka jing kloy ki pai ba ban tem ya ka ding la pelat ya ka school na ka jing julor ka bakra. La ashuti shisngi ki kena school kat ba ki nong penyat ki dang penbet ya ki kendrum kendram ki ba ka ding kala penthut ya ka kamra school. Kakong BL nong lat headmistress kala penram juri kani ka jingle ki dusman ki bela kwa ban penjot ki jaka puli puthi. Kala kentu bat wer ye ki pai ba ban pet ngor pakum kini ki jing penjot ki school kanum jiashu bat dei ru ban aili ye ki riu dusman kala penkut. Pensipi. Ring kenang di video. Koyo ben alay. Bani ba state alay. Yan man tay. Katay di Katay beli na pun kalau beli. Kalau pun yang rara. Tiak Kalau beli ke pendul alay itu satu lila ini. Aku ni ban. Gede sebab ni lah. Klut terang yang ne hi jeng klut. Aku sekarang. Tisu kandang babak katay kalau di Ada kalau ini kendang. Katay lalak lupa nang teh kenyurum katay. Anu mut yun. Galak tadi mana? Ni ketikot kena. Kong nga kwa ban penitwa ya ladi nga de Miss BL Nonglat i headmistress jong ni ka school Umsning Town Bar Secondary School. Ban nga don hang ni khamat jong pi ban penpau ya ka jing penrem jor ka jong nga lo ka ni ka jing jamo belawan ja ka ni ka school ka jong ni klempoi perkhat moi ka ni ka jing ja ni dang wan ni dang don hi ngi sem ka jong ni mong dang perkhat na mta ki kam ki bangin sale mta ka sni ka school ka jong ni re men miet kum bakhat wish tengi e ka supoi kol no na i president i jong ni bat ru na gini para no hikai gi basa hang jan ba kila pentip syanga marmar ka ni ka jing jamo nam shum lala ban poi ka to ka pon makal amit el asting snya mo menurut shu banwan ban ni hina yeng ru ti menem step ding ilawan ban pet yeng ilawan ban jurep ka ni ka jaka bla sha thang la ni ka kelas ka bede ru ka kelas 9 ti susi mo ngadap ka mensim bujing susi ka jing khia mo ban pan pau shi ba kadon kum kani ka ik jing jakat ha kani ka jaka ba dei ru ka shlem jong ka jing start mo ka jiban ai ka jing nang jing start ki khna mo ban ai ka puli ka puki menta ki priu ki wan kum ha kani ka rukam ban le kani ka school kam sung tanat ti kam long ka ik bas mo tanat ngap rem jor shai kani ki kind of act of violence or whatever they call it but ngalong nakaliang jong ai headmistress nga kanto kan dia ki priu mo ki para marjan ki para shnong para thaw mo ba kin sova ban pet bania lem ya ka shnong ka thaw ka jungi ba kham tam e ka school bikin petlem bisharlem ban kamtam ero bangila IT ya kani ka kam shathanat imin ka police department bikin le ka badon kam ti nangni shakmat ka ik badon ngin sa pentep UP mo Ti ha ka ba ja jong kali ka school. Pi menin hapor ka ba westeng. Lani kan arduna ai ti ladon ka jing klang jong ka ding ngani ka school. Ti shudon bok ba ladon laki nok song snong jong kani ka snong jongi ki ba ya ti ki lai ya ka jingklang jong tagading ti kila pentip jangi ka borsnong makuntahi ki nok chong snong ba
Sahane para marjan ba mangi lagi snow nilai mi wood banya mi banya pelip ya kata gading. Tati nakaliang jongi 4 don ke jing tips pang jong kita ki bale kini ndrei nakaliang jongi pat ngila su bu no daka FIR ha ka by day ba kani ka jingja kenang ba nakaliang kabor jong ka an kinwan kenang ba ila ban tip eno kita ki berus new ki bala mut ban persang bantang ya kani ke school jongi. Ya mencua ki don ki jingja ki berit-berit ki bangin mudur hadu kota tungta nakaliang jongi ngim da kwa hadu bangin ya cha ki bor jong ka an Ritang nakaliang jong ka mading komiti ni syong ki muti ni sok mai program berber. Long mentai yang mentah kesengihi nakaliang jongi kum ka managing committee nilarai ba ngin ICT swa ya ki kena tak cisngi kang bangi yo ban repair ya ketika ba ladep ban ing plus nata bangila ban wara sai swa ki ben nomor ba ha ketika jingja ki ben ro ki la don ki ba ing dikin don ki kena school ki benom yo syong ya ki ben ki te hatin bangila perkat sani ba nakaliang ka komiti yang bayam ta sisni ai syuti no ya ke school ta ke sini ke ba la sisni pat ni senang no ya ke school 16 pat